Sngi ukirish Bakhuid tongin duai nagabinda Yulin daris dengan bada nestorious karmau bakinia ke jingkoi jingkia bar ke jingkor ko ki ingasem duai nagabinda Emmanuel rangat bad jinda lai posnem jangka jingklat jongi Simjir wais rang mas Bakhuid nomor lais Pak Sauto. One paraya royu try, hallelujah, bemmani baulam play, hallelujah, rashu try la jingayu, hallelujah, laki sam tu ya. Kobara tongin sangu yau jisu panginam vandra bahar ke jing tumu jangi hau jisu baunang yalam yangi shaka jing job kabang idang yale persha yaki bamen nabun gilia ngidwairu nagabinda ki bapangi bashitom ngidwairu nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang nadu sngi toding lai po we shi tarik ar tarik lai sngi babaro ki bai kerteng pat ki baron jimut panwan shimenta nginang IT aki baro hau jisu. Ha kerteng upa baru kun baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga jungo trai jungi Jesu Christ bat kajingi jungo blay lem bat kajinga sulak jungo mensi Bakhuid kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru. Ko himen ko para tongin sangesh por ban panmap nagabinda kilait kila jungi baro u Jisu ula kitlud iki pop jungi ula job ya ubamen ula job ya uksuit bad habang ya iti daga jingait ya ka jinglong jungi shaka jimpinyai jungu Jisu ngin yo bor halor ka pop jungi nginang duai nagabinda ivei pat babaro mangingin job halor uksuit halor ubamen kumbang yus ngonya ka gospel ru Jisu don ka bor halor bar ki jing talot ki jing dona tongina ngeskem paduai ba ka jing atli ba ka jing atrelang ba du trai kalong ka baseizo ha ka jingim jongi Jisu be yarap yangi banrat Nyngkong yaki daw ten rai jongi pop jongi baro nagi jing sni baro nga pelam hau blay badan port baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim perkat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakraw jonga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayay sa katay yaki angel bat kiri kuid bad yapi ko himen ko para benduway nagabinda jonga hau try ublay jongi ublay badan board baraw ni sene yangi barandala map igi pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Cristo mapko Cristo rap konom benim jangi benim yangi.
kinrat ko play Sngi Kristo map ko Kristo rap ko no benim jongi benim yangi to nginia duwai ngi duwai lembaga jinga side lem jong Angela Mrs. Medici nagabinda ka jinga jingor ko bara ngi duwai nagabinda baro ki badon ki kerteng Angelina Angela babaro ki nyo jingai kotrai ngi karpat to ai baka teisuti Angela Medici Bakhuid kanom pep banaiti yangi haka jingirs bun jame kanamba da kababut yaki jingi kai jonga jingir bad ka jim pikir jonga ngin bas kem ya ka jingi kai jame bad ngin pen pau yaka haka jingle jingkam jongi da utrai jongi Jesus Christ kun jame uba im bad sen sha renkat bad me haka jingelong kawe jonga men siem Bakhuid uble junom la junom Amen Kajing pule nakashiti shaki Hebrew. Kopara ukris ulang uksiang jonga jutang batamai bakumta kito yaki balakot kindup yopdyang yakanong pateng bom skut balakular. Namar kalala cia kachingyap kabasius pa yaki nakikam palat kibahapo kajutang baningkong. Naba ukris ularong amsha kacaka kentang balatau da kibriu. Kadon nuksa jong kata kabashisha. Henry shaka benenghi ban pau menta kman uble na kabenta jongi. Lemne ularong banterwa knyaya lade bonsin. Kumbarong uling do rangba shaka jaka kentang man kasnam lambat kasnam kabam day ka jong u. Namarba lada kalong kumta unsin dalade ban shaya bonsin nadu balatau ya kaperte. Henry kumba kalong ula pau shisin na kabenta shi chunam ha kabakut chungki jok banweng no yakipop daga chingknya chung o yalade. Bat kumba labu bakibriu kinyap tang shisin bat haden kawan kajing bishar kumtaro ukris indala terwa kenyaya u shisin ban kit no yakipop chungki babun. Unpau hakasin baar amban weng no ya kapop henry ban pelat im ya kito kiba khmi lenti her ya u kaktin chong utrai Isango yau play. Sam kenai pupra number news pa prapunyo. Try, rising right in my buleki kampla. Why you try, kajing right kabatemai. Nabu try ulaleki kampla. Tikamon baksang tiba jongu kiwan lam jing penim jongu hangi ruai utrai ruai jing ruai temai buleki kampela ni utrai upen benala ka jing Upen paula kau kaki benriu Dajingin mayai ne utrayu bat Kakular bulayu Israel Ruai utrai, ruai jin ruai temai
bule ki kampla te baro shi perte ki layoi ya kabor ba pene mu ble jongi ya risa da jinkmen perte baro roya roya ke no yu ble jongi roy utrai roy jing roy temai bule ki kampla roy kenul ya utrai ya duitara uturoy risa jam yusim utrai toker hu koduriau paru pertei pa pertei ba ben riu ba shong apa ruai utrai ruai jing ruai temai bule ki kampla. Hallelujah. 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 Tohi kaya ngaya kilinti jong me ku try. Tohi kaya nga panim kat kum ka jing shisha jong me. Hallelujah. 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 Utrai undon reng ka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Ki start ain ki balaya wan hiya na Jerusalem kilaya ong shapang u Jisu. U Bills bol u shong ha u. Bade da u remba kiksuin ba u beno ya kiksuin. Kumda ula kot ya ki sha'u badula kren haki da ki parshi. Kumno u soitan ulaban beno ya u soitan. Lada kahima kayapait persya ya lade kata kahima kanom ne. Balada kaying kayapait persya ya lade kata kaying kanom la ban ne. Balada u soitan u yang persya ya lade badu yapait un la ban ne. Henry un sakudno. Henry don bala ban rung jubor hapo kaying ubruyu bakalain but ban lute ya kimar kimata jongu lemda ukum shua ya uta ubruyu bakalain banangda usalute ya kaying jongu sisya nga ong hapi ba ya ki pop baro jongi kun bendriyu ba ya ki jingkran ben ble kadba ki kren enom mapno Henry uno ubakran bain persya ya umen siyam Bakhuid unom yo jimap lanoru. Henry unkit kapop bam jukut. Nemar kila ong udon ya umen siyam bam kui. Ka gospel jong utrai. Singara ya me ku Chris. Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ ke jimpule mindakasngi ke kadau hangi ya ka bor bamayan jongu Christ halor kie baro ujisu don ka bor halor ka pop badula job ya ka pop haba ujisu la job ya ka pop ula job ya ka bor uksui bad ha ka gospel ngiosngo ki briu ki ba katto kanungut ki briu ki ba wan na Jerusalem kim snohun satya ya ujisu na marba kim sha ya umensiam Bakhuid ban trekam hapo jonki lada ngim sha ya umensiam Bakhuid
ban traikam hapo jongi ladang i kangla dia umensiam Bakhuid ban traikam hapo jongi haka jing bamboy perkat ngidang ailad ya uksuit ban trai hapo jongi bade ka bor umensiam Bakhuid ka pelong yangi kiba light lui shisha but hangne ngiusngo kini ki bruyu kibampat sautu ya ka jing trai jong umensiam Bakhuid kila kino ya ujisu haka baong hana ujisu ube ya uksuit da uksuit bad ujisu pat uong kumno uksuit udon tang kawe ka jinglong kaba kerpang kata kalong uyateli ban pinjot ya kive uksuit uyateli lang uksuit tre ban yapai halor kapangayu halor kapang ban pinjot ya kive minta ujisu ong uksuit tre ban yapai tre ban penbra ya kata ke jingyateli ban lesniu yangi te minda jisu pat uong ban penbra ya kata ke jingyateli jong uksuit ban lesniu yangi ngidon kam ayu ngidon kam uwe ubakalain bor but ban pensotu yangi jisu uong ba uksuit ulong ubakalain bor bad uralut ya ke baro marki mata hangne ujis uang uksud utreishitam ban lumlang ya baru ki beryu hapo ka bor jangu bad ulong ubaklain boru to minta mano balaban kum yawu jisuang hak ying jangu baklain bor ngimlaban rung ngimlaban shimbiang ya kita ki marki mata jangu tau beryu baklain bor ban yo kata ki marki mata naking jongo baklain bor ni haballe ayu shua jisuang hap kum shua ya tau baklain bor mano bade baklain bor hangne haka perte bade uksuit ni haben kum yawu ni haben te yawu naga taka dau haka farengi ong bind him kum ya uksuit but naga taka dau na bar ke jingla uksuit hangi te ngi kum ya uksuit ngi be ya uksuit kanamba umdon borshu halar ki ying jongi halar ke jingem jongi bad kaneka borji sula ai haki apostol ya kaba pitte pilate ya kaba pilau lalau kaneka longa bor jong ke jingmut kaba jisuang u klein bor ude ngide ban yauta ba klein bor ngide ban kum ya tang ujisu don kabor ban kum ya uksuit ujisu ay ka bor ha ka balang hangi iwe pa iwe bad ban kum ya u ngide ban ya telilang ngide ban ya treilang ban job ya uksuit habangi bar ki banget ki badon kane ka bor ngi ateli kawe ka jingmud kawe ka mensiam ban be ya uksuit unum don borshu hangi don borshu haki inga sem jongi naga daga dau jisuang habau jisu bad ka balang ka ai kane ka bor lemba umensiam Bakhuid lada ngim tre ban ya trelam bad ka jing tre jong umensiam Bakhuid ngimla ban kum shisha ya uksuit te lada ngim pindriu belai shushu bad nginge shushu hau jisu bad ka jing tre jong umensiam Bakhuid haka balang ngin numla ban job halaruk suit naga taga dau jisu la ongum no yaki pop persha yaku unu briu on endon jimap endreki pop persha ya umensim Bakhuid om don jimap bakabam mud baru ke jing tre haka balang kawan namar ka boro mensim Bakhuid kemas Bakhuid kisah kermen baper habangi duai habangi kikun kristani wanlang ban duai kumba jingya seng ing lese habangi pelong kano ke jingya seng hangdo mano batreikam umensim Bakhuid Henry ladang ngim ngit dia kane ka jing pela bad ka jing maya kai ka ban sejia nginum yoshu kane ka bor ban kum uksui naga taka dau bon ki beriu bam ngit ya ka sakramen don bon ki beriu ki penslem ben pediang sakramen don bon ki beriu kim duai shirkem don bon ki beriu ki pentolot yalade manleki jingyale persha jongi hal
I halor ka jinga e jongo bale kalonga popershayo man siem Bakhuid. Ladangim id, ladangim treasure tamban pen bhai ka jingim jongi kalonga popershayo man siem Bakhuid. Namaru jisu ula ai lahat yangi ban pen bhai ka jingim jongi. Ujisu ula ai lahat yangi lemba ka jingi ab jongu ban ya trailang badu. Nagadagadaw hakashiti sa Hebrew ngiyosngo ujisu lemba ka jingiap jongu lemba ka jingkinia kaba marwe ula penim ya ka pertay baro kawe kay ka balajia lemba ka jingiap jongu jisu kumno ujisu leyo bor baniap nagabenda jongi kumno ujisu leyo bor halor ka pop kade bar lemba ka jingtre jongu men siam Bakhuid nadu ka por laka hadu ka jingmi pa jongu jisu Christ mano bala tre kam hapo jongu jisu ude umen siam Bakhuid. Nagatagataw kano ka jingartatin halor kane ka jimmaya jang ka jimpenim kalong ka popersha umen siam Bakhuid. Namar jimpenim kabamut penim yangi nakabor jonguni ubru baklain nakabor jongu soitan banjot haloru soitan ngidon kam ban yatreilang badu men siam Bakhuid. Bad omdon jingim mensiam haka perte kalam ga jingtre jonga mensiam Bakhuid. Bad kino ki briu ki artatin tentang ni don ki jingartatin. Haba ublay upen pa hangi hakino ki jingcia ba mayan ki briu ki artatin. Sumudur habangi perlong retreat, habangi perlong convention, lese ki briu ki jingkoi jingkia, ki briu kim ngait hau mensiam Bakhuid kinartatin. Kinong kamdon kano ka jingjia ba shisha hangto ngi shukli jingkali kay ka ba jia hangi ngim pat pindrit yala de ban pediang ya ka jingtre jong men siam Bakhuid lese don ru ki brio kiba ya up ban pindu jingkar men ya kiwe kiba duairu lese don ki brio ki ong ki statement kam in doi ban duai kam in doi ban late retreat kam in doi ban late mass man kaski kam in doi ban late plapop min doi ayu ban plapop hau brio kum da terte don bun jait ki rukam uksuit utrekam jar ha ka jingim jongi ban kangala diangi ban roi ha ka jingim mensiam nakata jisu krantenge popper shau mensiam Bakhuid buna pedang jongi haka jimbam sauto jongi ngile popper shau mensiam Bakhuid kumne ladangi kentait kano ka jimmaya jonga balang kaba ujisu ki wahai hangi kalonga popper sha yau mensiam Bakhuid kano ka popper sha ia ki sacrament kalong persha yau mensiam Bakhuid kano ka jingkerle persha ya ke kerdan jangka balang Bakhuid kalong ka pop persha yau mensiam Bakhuid namar ka balang ka namar mensiam Bakhuid ka balang ka trekam bat ka yaine namar mensiam Bakhuid te ngi mangi ki banget ngi haben lekumno ngi haben kongu ngi haben pendre shoshu ladangi don jinge halor kane ke jimaya baro kenamba utau baklain unum ya borshu halo jongi ngimde banai bor ya utau baklain namar utau baklain uyale tang ban penjot ya kas jingsuk ke jingya terli jongi lese un rung ha ke jingim jong kino ki briu ulaban rung ha ke jingim jongi lindo ulaban rung ha ke jingim jongi rinium ulaban rung ha ke jingim jongi remba kilonggomi kena kelombaro bad ngide ban lomba kusiar ba unum yo lad ban penjot yangi tenaka benta kane kaya ka bangide ban le ngide ban pen khalai ne ke jing duai jongi ngide ban pen triple shushu ya ke jingim jongi bahat knamba ngin sa job nakata kata jisuang ya ki apostol rapi ken mau jisuang kum kini ki jad ngi haban duai ba sha jingit ban job kum kini ki jad tangkawe kelindi ya ban duai ban ngide ban sha jingit padu jisu la ongro iki apostol per Getsemani to sharai barto duai tangkane kalindi kabala ban yarap yangi ban penrem ya ubakalain uba yale ban penjot ya ke jingateli ko himen ko para ngin haiti man lagi jinge jongi man lagi jing sonsi jongi ba ngin yatelino badu mensiam Bakhuid ban job ya uksoin kumbau jisu batahangi kenamba ubamen unumio kabor ban penjot ya ka suka sain bat ka jingkoi jongi jisu be id
ngis ngungu yame nagabinda ka nagajingi kai jame ngi aiti hame yaki yinga sem jangi ngi aiti hame yakajingim shimet jangi ngi aiti hame yaki himen ki para jangi hayinga sem ngi aiti hame yakabalang baroka way kadba ubamen uksud ubaklain bayale persha hangi ban penjot yakasuka sain barkajingi jame ngi pan borname bamenang pen kalain ingi daw mensiam Bakhuid ban yale persha yakabus new jangu bangin nom ailad yawu Punjab halo jangi halo kabalang jangi halo kinga sem jangi enyaro yau trai Jesus Christ Sinam lai sinam. Amen. ko himen ko para tongin plai ka jinge jangi ngangit how play pa badan bor baro unong tao ka bening bad ka kindaw bad how Jesus Christ ukun mamarwe jungu utrai jungi yau bala puna men sem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shalabein hapo Pontius Pilatus la sana arpana yawu la yab la tep yawu ula kiyasha ki bayab Sngi ka balay ula mi panya ki bayab ula kiyusha bening ushang shakamon ublay upa badan bor baro nang dawan wan papan bishari ki bayim ba ki bayab ngangit ho min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya selo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Walai spa prapua. Darling customers soba da to dag jong ka jingi jongi darling customers soba da to dag jong ka jingi jongi shim gutra shim yaki Ti lut yala de shim gutra shim yaki hakti jong mengi hakti uter jo wana udengi ke nang jong ka jingi jongi Wana uding ike dak jong ka jingi jongi shim kutra shim yaki ni ai ti lut yala de shim kutra shim yaki akti jong mengi to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kanlong ka bapriang hun hau blay upa badon bor baro to trai priang jinkinia ne kiti jompi na konta ka jingiro boro ka jing ka jimunto yang i bat ka balang ko jung baro ko wei to pediang hun ko trai ya ke jing tarwa jongi pada ka ba me pinkuit penkantang yaki to aing ikarpad bakin long ki ba penim yangi da u Chris utrai jangim amen utrai undon renka bat pim bat piru token diu yala ki donod ikin tiu ki sha utrai tongin aingu ya utrai u blay jangim kasuma bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jekut namar haki rikoid ke bela penkantang yala de hau Chris nagabinda ka hima bening kalong kabade hok benyero ya ka jing suma suker ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jing lom briu sha ka jing kuit ten rai jangka
but me ver iaka ban mad hangne haperte yagi jingai yagi ba enyo ya ha ka parte batimai bat kumda rengat bat ka kinhon jangi angel bat kiri koi ni ro yame bat ni pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai ubleki pai, beden pertei sawada kaburam jongme. Osana, Osana, torwai ublei shadron. Osana, ublei juno. Royu bawan haka kerteng utrai beneng pertei sawada kaburam jongme Osana Osana torwayu blei shajrong Osana yu blei juno ko para eat ya mensiam Bakhuid duwait na gabinda ka jing roy jong ka jim pensle mensiam Bakhuid kanamba ngindup laban pediang baro ke jimaya jong ka balang bat baro ke jingikai jong ka bat kum juru ya ka bor ka itiar jong ki sakramen baper ha ka jingim jongi nginang duwai ba mensiam Bakhuid nan pen klein shushu yangi bandup iale persya ya ubamen batre haki inga sem jongi batre haka balang jongi batre haki bayid batoin jongi kramba lempa ka jingya teli jongi hakawe ka jimut kawe ka mensiam kum ki banget haki bastang jong ka jing stang jong ka balang ngiru ngilaban job halor ki ke baro pat kane kalong ka por bangide ben yale persya bamen namaru klein ba ben penjot ya ka suka sain jongi dashisha melong Bakhuid ko trai katemei jong ka jing kuit barro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jong utrai jangi u Jesu Christ haka por baladino yevu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai halaki senran u om to shim bato bam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naka benda jumpi Hakaju keru kamenda lalaya bam ulashim yaka kuri bada kabaingo biang yame ulayaka halake senran u ong toshim batu dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut yaka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimma yaki pop tale yakane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jango Chris to penkoid yangi penkoid iya ki mensiam hadim penkoid penkia iya ki bapangi bashitam yada yangi nau bamen badna ki kalam barro kajimaya jongka jinget Tasin bangi bam yune upu bangi dinakani kakuri yipen menaka jingyap jong mikutrai taladu
Nyamar kata, ngi ki ba penmenda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, ba dia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguai dem, nyamar mela nyu yangi ki ba bit, ben yang hakama jamme bar ban shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame, bangi ki ba yo binda hakamet bar ka snamu kris, ngilong, ki ba la penyatali kawai, da umen siyem Bakhuid. Taken mau ko try ya kabalang jame kabala priang hasatala kaparte barto penjana ya ka ke jingir rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi who will but marvenu bishop jangi but baro ki lingdo but kirinium taken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bala yoti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya baro ki bala klat na ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi barra kam kar pango tra ya ki batalot bor ha padeng jangi kayinga sem batalot ya ki ba pangi bashitam ya ki badon ha po ka jingsen shar jong ba men menam palai lud ya ki da ka bor men siem Bakhuid ni kar pa dia me bareng ka bat ka maria te so di Bakhuid ka kami jong ble u joso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid ka Angela Mercy Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baru kiri kuit ki bela pensnobaya me pateng la pateng. Nilong ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut, prabangini ro but pendon buram ya me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor ha ka jingelong kawe jung men sem Bakhuid barro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko paratong in duwai nagabinda bara ka jing tumu jungi duwai nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang hai na du ka negas ngi toding baro ke bai kerteng bad ki badon jimut kini yo men siem ben shimenda bat ben dimai haw ni usnem jubilee ben yo pediang shishu ya ka jingae ka jim ben jampura giduairo naga benda ki bapangi bashitam giduai naga benda baro ki himmen ki para ki badon hapde ki jingele persaya uksuit pakinang yo bor ban job halor jum kopa jungim ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jumme kanwan ka ima jumme kalong ka mon jumme ha kindo kumba bening toai yang iminta ka jimbam jungi ka bahala ka sngi batama pingi kring kan jungi kumbangi rungi map ki ka belis niu yangi badwatilam yangi sha ka jimpan shoy hendrai tapalai yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu baro ha ka jing spoon jamme toai jing suk jing sign ha ka sngi jungi kanam bada ka jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ka jing jinjar baro Kadbangi dangap kemilendi ya ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi o Jesu Christ. Namar ka jumme kalong ka ima ka jumme ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jings bon jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingate le kawe katkum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk ko trai kandon barabor rengkat bad pim Rengkat bat pir dap da ka jingi do Kristo ngi ya ingu markelia Kukun lang bro duble Mekit ki po pertei Tus ngau sene yangi Kukun lang bro duble Mekit ki po pertei Tus ngau sene yangi kokun lang bro duble mekit ki po pertei o ai jing suk yangi
Hakami ukun lambro jungo ble. Hakami ubakit na ka pop junga parte. Sukito ke bela kot shaka jingkawai jungo ukun lambrot. Sepakat. Yeah.
Jisu ngis no ngo ya me ngi ro ya me ngi mane ya me na marba melawan hapo jangi ban pen khalai ni ngi lemba kane ka communion Bakhuid ba communion men siam Jisu be yet kar ko kar do yangi vai pai vai bangin dop la ban yo bor haloru bamen haloru soi haloru soitan ba ap tab ban pen jord ya ka suk ka sign jangi ko Jisu be yet melong ublay jangi may uba penyatali yangi dauju men siam Bakhuid lemba uju men siam ba trekam hapo jangi vai pai vai ye duai menda ba men nampen kalain chushu yangi pangindup la ban yale persha ya ubamen persha ya ki jing sniu persha ya ki dau jang ki jing jot ki jing pra barra ha ki jingim jangi ha ka balang jangi ha ki inga sen jangi kamda me ya ka met ka pa jangi bala pra bala jot namar ka jimpang ka jing shitam Jisu dau men siam Bakhuid jame pinyatali yangi bangin long ki kon ki ba tre persha yo men siam Bakhuid hendringin long ki ba ya tre lang badu men siam Bakhuid pan ra jing suk pan ra jingin pan ra ya ka jing ko jing kia met ban men siam ai boring ko Jisu sansharia boring ki kon ki ba shimbenda ha ka ne ka mas Bakhuid dauju men siam Bakhuid au men siam Bakhuid ubadan hapo jangi unang ki im hapo jangi hapo ka balang baro ka wai ba uksurin pet ni jingai na ka jingim jangi nagi lingdo nagi riniam nagi bangit baro nagi langgomi langgopa nagi kon samla kinna baro karko yangi ko Jisu penslay yangi ko Jisu ai boring ko Jisu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 daga jingre balai daga jingeit ka baskem tongin karpan naga pindaga jimpen chempura halor ki jimpen chitom shipar bangilang ki kun ki bariyo balai ki bakam koid bayalam daw min siam Bakhuid kat bangi duai ki jing duai jubilee koppa ubaha bening toy baga jinge jame hangi au kun jame Jesus Christ men jangi barha ka leading janga jingi spoon kan klang haki dolu jangi daw min siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jingkermen balakarku naga binda ka jingwan janga hima jame toy baga jinga e jame kan pen kala dur yangi shaginam lur lingka bam ju shantai ban bet ye ki sumbai janga gospel toy baki tu ki sumbai kin pen kala dur na shapo ya ga jai benriu badia ka parte mariang baroka we ha ga jing kemil lendi batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda ye ki bol jungo bammen labing no kaburom jome kan ting shine junam to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen ke jingang nut ya ke tia jingan show happening ai baka ta ke ju ke jinga e kan pensa priang ya ke jingkamen pat ke jing suk jungunong sius pa jongi satala ka parte shame ko blay jongi ubala karku junam kallong ka buram pat ke jingya ro junam amen kopa jongim pa happening kalong ka Bakhuid karten jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kumba happening toy ingi minda ka jimbam jongi ka bahala ka sngi batomap ingi krengkhang jongi kumbangi rungi map ka bless new yangi padwatelam yangi sha ka jimpan shoy andrai to polite ingi na ka basniyo kublai ko Maria kabadap daga jingai e utrai dan ha dagar kuya pana pekende Allah kerkuya usopo jompa Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jong play tuai na kabinda jongi kinompop minta ba ka por ka jingya jongi amen kaburam au pa be kun barmen sim Bakhuid kumpa kalalang ka bamin kong kum ju minta ba para bo junam la junam amen tong in nia duai
to ai ngi karpat ko blei badan bor baro ba katba ngi pidiang yaga jinga e da ka ba me ai khangi yaga jingim batimai ngin sngo krau barabor haga jingais bon jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim blei badan bor baron karkoyapi uppa barukon barumen sim Bakhuid Amen. Yalay suk ban penbana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompi Isngu yang play. Sanspa arpo. Kam jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom. Kam jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom. Kamariang kapen benar ki kamba jong me bedai baklur bad kasih kam pela jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom. Kam jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom. Kaburam hauk pa barakuna mansim Bakhuid bagalang ba Nyngkong jumenta barabor junam la junam amen. Enyero yutra Jesus Christ junam la junam amen.